Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakirdob Ying Jongpi. Ki nongelam jongka Federation of All School Teachers of Meghalaya haka last new blay jongka khandai tarik ubanai jemmang arajar arpoar kila berngam ban samir hasurok lada menteri rangba ka jenla Konrad Sangma udangnya kentat ban khot ya keren tak hado ka khat ar tarik ubanai jemmang arajar arpoar ki nongelam jongka Federation kila sya pakhang lenti haki pulit hakerdop ban rung sapok ka office jongka main secretariat kila dawa ban yo ya kendo yo menteri rangba ka jenla khnang ban yo jingtip ayu ka sarkar kalale hakabaya dei bat ki jingdawa ki jongki haga jingya keren bat kilat pathai khubor unong aiktin jong ka fastom usamla mebon lingdo ula ong ba ka federation kala da pha ya ka jing pentip nado ka shitarik ubna jemmang arajar arpoar sha ka office jong menteri rangba henrai hado menta menteri rangba shimla khot ya keren satya yaki Shusho ula ongru bala da ka sarkar kam khot ya keren hapo ka khat ar tarik menta ubna jemmang arajar arpoar ka seng kan sa penlong da ka rali hanong ba shlong bat hatura kabala ban poi hadu uput ban samit hasurok kat ba ka sarkar kampat pen orlong yaki jingdawa kumba ilai bangi nilai ki mentala si benai tam bat kumta ha ka sitarik umie hadian bang ilayo ya kendu bat uwe ki ofsa sarkar ba DP walang bela aingi kata confirmation ba ta ka file ka jongi kala ya na office jongi bat kalawan sane te hadian jong kata ngi persyang bangin follow up ya kan ka file jongi ngila persyang bangin kendu ba direct non ya u CM namar ba ude in charge jong ka finance ba dei ban page ban khmi ya kan ni namar ka file jongi kalong la si ka poi ha u CM Ti kumta ngila persyang na do kasi tarik jong umi ba ngin kendo ya chief minister ngila paru lingba ka sithi ha kamil jong u ka ba ngila yo na UPA ti ngila ko ngila pundu ya ki PA jong chief minister ti hadian bangila fu ngila erungi persyang bangin yo ek tak appointment tangba ngimyo ek tak appointment ngila persyang ban fun boro stayo kidan kisngi lingi fun RLC na ka chisngi tingi kali lanu ngila banyo kata confirmation te ki ong bangin ngin sa pentip BP sibet te dengan afun sibet tu ki ong ngin sa pentip BP lasai te kalong kumta kan kaya cia kumta te hadu kasngi sajan tu ngidang persyang hi tang ba kam sesoi te kumta ngila kut jingmut ba ngingin hab bansuban be bangin yang be yang ni bangin but takani ka plakat bangi kwa ya kata ka appointment bangin yo bangin ya keren markmat bat uchi minister jungi kenang bangin sutu ya kata ka status ka bangi don hakani ka pur ba ka sarkar klasim ya ka rai ka bakumno ba kan le kumno namar ba dadang isupe hitang na ka media tingim la bangin poi hakanu ka sinjam namar ba kumba pi laong ba kamdon kata ka commitment kata ka commitment na kaliang ka jong ka sarkar ki ong kinsa tambah kampat dan kata ka commitment te kumta kala pelong yangi ba kala compel yangi bangin hab bangin wan hang ni ba in seek be ka appointment direct by chief minister kenang ba muuhi un a yangi kata ka assurance ba kata ka commitment namar ngi ngila thaj mentang ngila don la shi benai tam te ngi khmi lanti tang ya kata he te kani ka jingdan jungi hang ni ngin shang na do menta kharwe beje do lai beje ba ha kani ka por ka bangi don ngin up ba u chief minister on ai kanu ka kata ka jingkhot ingi bangin yo bangin yakran ba lada kamdan kata ka jing yakran kamut ha ka sngi palai kata ka Thursday ka khat artarik ngin sa launch no sa ka wai ka rally te ha kani ka rally ka ba khat artarik pada ngin tre shu bangin yakran ba no ki bureaucrats ngin tre shu bangin yakran ki officer sarkar ngin tre shu bangin shu yakran kumtu handai ngi kwa be bang ngin yo bida ka confirmation ladang ngim yo ka confirmation kamut kini ki surak jang gani ka sor shilong kinlong ka jakatia jakadam jo kinohikai ladang ihap bangin tia hangni surak ru ngin tia ba kata amde bangi shu ong tang kaktin ngin peniru da ka kam nama ba syubu ba ka sarkar ka khanglat ya kani ka sekretariat ka jingtemu jungi ka de bangin tia yang ni khmas sekretariat ndai lada ka sarkar kamsha yangi kidan ki pulet ki ngi kum kinohikai nginum le persya eki
compare ladang iyo bantia angtia kemat jong state central rungin tia angti ladang iyo tia RPB rungin tia angti kat haba iyo jaka ngin syong dharna bat ngin tia bat kata ka jing syong jungi kan omkut tekin sadan du gini ki bahi yang hasam jungi namar ngin satangan kin sawanda ya ka bam gadi kai handai kata ka jing syong jungi yang ni kan omkut kat ba ka sarkar kan pat penbet ya ka ka ba kala temu ban penbet nadu kasnam arjar ka khandai haba chief minister jungi ula ai kata ka assurance ba kata ka promise hang te ha multi ground ha u august arjar ka khandai ha ka ba ong ba hau tu yu ju usnam hau november unsa penbet ya ka kendrum kendram hande ka ta ka kendrum kendram hadu mentaru 4 bet ti kumba pitep bi kani ka sarkar kala jan poi sya ka bakut nama tang hau senam arjar arpulai lawan saka assembly elections ti lada kani ka sarkar tang ya kani ka isu jong kino hikai ka balong ka beret du kata-kata ban penben kamla ban penben ha kisan senam ti kalong ka bae kan yangi bangindang yai syania ya kani ka sarkar handai ni kermen ba ka sarkar kan sengap bat ka sarkar kan ya trailang bangi marngi kum kino hikai ngilathat ngitep ba ka sarkar ukalathat ti para balai that tengnya syong no nginya kren bhano baginya penbet no ya kini gajing dawa ya kini ki kelas ling ila sedang li hikai ba namar ba ngi sutu ba kini ki student su ki ladu shibun ba ti kumtang ila sedang ban li hikai nadu ka last week hi ngilas dang bali hikai ngilas dang bangin pendat kini ki corrections jong ka board eru namar kumba menteri rang ba badipet ya ka puli puti ula kerpat nangi ba ula ong ba sungubha ya letna segi kelas ba sungubha ya trei lang ba ka sarkar tikum ta ngila shu ngila kongu ya kata ka jing ong jung u ya kata ka jing kerpat jung u ba ngila le ya ka ba ula batha handai tangba ka basmusi pada kalong ba kata ka jing sengap ya ka jing kerpat kalong tang siliang kalong tang nangi kino hikai ya ki minister handai ki minister pada long ke ka bade ka kamram jungki ngem bakin sengap ningi handai ka kamram jungki ka kamram jungki ba ki dei ban pendap haduk mentaru kimpat pendap te ngi kerpat ya ka sarkar ya kini ki minister bakin sngubha bakin sngap lam yangi habangi ngi sngap ya pi habangi ngi burom ya pi ngi burom ya ka kerdan ka bapidan piru burom ya ka kerdan ka bangi bat ngi de kino hikai ngi de ki kena ki ba shuwan ba shu pelut ka ya ka por ne kumba pi ngi kwa bangi le school ngi le chi school ru ndai kum ha kini ki por habangi la shem ya kata ka ikhtiar ba ngintrei ya ka bha kamiat jong baro kino hikai ad hoc hakani ka jela jongi ki badan kumba pra hajar ngut tengi hap ken banginya sacrifice balada pitep ba ka sacrifice jongi kino hikai kala long na du kasnam arajar khandrewi haba ngi kum kino hikai ad hoc ngidang yai kwa bangin sya regularize no te menta kong sarkar kamla ban regularize yang omlelai ai no tang ya kata demand jungi ka belong khatra hajar enhancement baka 100% increment manlaus nam tang kata ka bangi ngidawa na ka sarkar menta batang kata hi bangi kwa baka sarkar bakan pendat